Nong Aiktin jong kaseng Voice of the People Party Dr. Batskem merbo dan kumni banong kitu kiba ong ba om don kam ban jit ya ka party Henry jit ya ubriu kalong ka babakla ka jingjit ya ubriu om ya ka party kawan ra ya kinong mikmat kiba perkat tang ya ka constituency but comes new shu kiba perkat tang ya kinong bot la jong om ya ka janla om ya ka jat benriu kanuksa hato ki nong penthor kra ni ki nong pen ursla ki la biang lut ki jingdon kam jongki tang haki jaka jongki hi kimi syu syabar na ka benta ka jingdon kam jongki lada ka jella lada ka jaj ban riu ka ngam bro ngingam lang habajit ya ul ni ka briu om ni ka party ngimla ban bo ya ka jingkit kle ba shisha bat katroin ka sensyar mila sya sensyar hakim mercenary politician ki kenti na kawai ka party sa kawai ka party om day na kanong rim Henry na mar ba kamyo anong kani ka day na mar ba ngijit ya ki briu om ya ka party ladang ipin mi kum kini ki politician ka teuro pangilong ki briu ki bomdon kanong rim Henry ki ba syube ya ka rongpong ki politician ki longkum ka yit kami ya ka jinglong jongi nyo i yala de lang ba ki politician hakawai ka liang ka jing penpena na ka Voice of the People Party ka jingalang penito pajba hadin ka jingalang penito pajba ka balalong ha Smith ka VPP kan penlong biang ikum kini ka jingalang penito pajba ha Janja Hills ka VPP ka khot singobha ki pajba khamtam ikinong kersyan makin yawan siya ka jingalang penito pajba ya ki kertong jong ka Janja Hills kaban long hakat pratarip no pra ayaw musyang hakapor katway biji men step kabamud la syai kasngi kinong yalam hakamat jong ka party kentup ya iba Arden ibelong presiden jong ni kaseng punya don rengkat hakatay kasngi kani ka long ka jingpemna na ka media cell jong ka Voice of the People Party tika VP ka khot ka wer ya ipajba nong kersyan bakin wan siya ka jingalang ha jowai hayo musyang hakapor khatway beje bakin yo i ya ki kartong na ki ar kundai tali constituency ki padon hapo Janja Hills Autonomous District Council